Kaseng Confederation of Riboy People menin kasi kan lep menyakendu ya Chief Administrative Officer jong ka ICAR hapo Omyam hakabide bagi syawang kam jong ke langot kisam la kasi ke bla trai hakate ke jakat rekam la bun snem hakan di kajing la ya kendu alam khmat do ba bandari dan tatyang obrang presiden natau ba pateng mersing wakil presiden lalu jeng tiap bahkan dikatakan kalau syawang kam klem daw ya kino trai kasi ba la konoru bahkan dikatakan kalau syawang kam klem daw na kapor di kisam la kasi ke batrai hakate ke jaka hadian bagi saintis ke balik research kita pendap ya kam ke jongki bagi juan ru da kino trai la jong na sabat jelah nak kalau juga seng kalau dawa balada ka ICAR kam la ban thong kambyang ya kini ke langot kisam la ke batrai la bun snam hakate ke jaka nak kalau juga seng kan shim de ke la ya ki ke bateng Kawai te kalong ba menshwa ni Usar Chaudhry udah di in charge we had division ni tang ba hadin pada mau pada in charge umla te ki aljaka te ula kan ula don ha posel te ki beri ula jong ula penimbiang te ningkong na ni kra project udah nampak kan di bahaya jong ni kra project te ha meningkong pada long wanelam ki beri nanti ni kra ladap nang tu pada ki beri jong ura biang ste long i no setengah ni lain mungkin te hati itahi Kanas nem platre ni kumba khalai na aja khat wel adon kunja khalai snami ni ke jinglong jongginong tre po ICR ka juja na kapor sa kapor kane kamde bale auto director le kita ki FO ande gede leng ba jong ki scientist apa ki pentre kano no project ki don la ki jong ki brio ki non tribal ki barjala ki pentre yang tu nda ka tu ko project kala lut pisa kam don fon shu ya ki brio lejong kila ra no shakawe project katba ya ki khna khasi jungi ya ki lokal banang ne pan kele penban banweng na kakam go baki ki tre takara long haba ngidon mingi kisang balang ki wan ban complain singi kisang balang indangi la le jang tei nilap ya ki jingsisha indangi la kren yang menayu scientist tu Chaudhry ila kren yu Chaudhry wang bam don fan shu temta haba ngingi wan kren yu FAO hadin ba FAO la simkhai gene kam wang batang suan director pen urlong no ban ra no ikini chakawai ke project ke badan pisa te ukrem sem laweng iki te kata kade ke ba ngiyo ke kubon na FAO te ngi kermen ro bala sin kong director wan ngi kermen kan wan ka kano no jing thumu ko ba nak ban penyo kam byang ikini lara kila thumu banweng ro ten re ke bang mut benong namar ba pi ke jing don jing ini ki scientist ki banabar ki barjala ka ta ba ga yo kam yo jam jongi ki lokal nang ne kam ki national ne bun ba kim yo kam te kita kada long ni nagalang nakapor ngi wan ne ngi kerparu ya sarkar bahkan simkya halor bede begini ki central government namar ba kini ki officer ki bawan ki central government kila lemon siapa pelat haba ki sisen begwan tray kam lane ki wan joint tray po ICR project han ICR ki kam ki bete po ICR ki juan raru ki brio lojong ma ki penrung ki non tribal ki pentre ki ying jong ki kaba ki siu tolop lengwa ka office te ki brio jongi pat kim ju da khamsim kele be banweng te takarau ka message ka bang kwa ban kren ne da ka basai kalong balada kini ki khna jongi ki saweng ya kam lada ka jekran jongi menta kam urlong kumbang ila ekran dalele ngin mailat ngin khang tala sundan ya ka water management adin bangila yo ka complain na kini ki parado parasnam ki jongi ki batrai hang ne bala khatlai snam kilawan bantrai hang ne po ICR ne ka basusi kalong ba nane kila pensange ki bakin trai dadin ba nakleng kaseng ngiyo ya ka jing ujor na kini ki parado parasnam ki jongi ngiwan marmar sa kini ki jaka banya kren bat kini ki officer sene sopo ICR tingila lait banya kren ya weni ke scientist u Chaudhry henry nakaleng ka jong u la kren kelan bat hadin kata ngilawan ban kendu ya u CAO jong kane ka ICR bat hadin ba nakaleng kaseng ngila pressure u ngila ikren bat ulakular ban tep kambang ya kini ki paradok persnam ki jongi ki badai ki lokal lang ne te kani ka penpau ba hang ne hapo ICR ngiu ina ka por ka por ka ba ya ki lokal jongi kinyon ki ai daw na kumne na kumtai ki be trai tinggi kwa ban kan sai sekare ka ICR ba nang ne sakmat ba kam dai su ban mi kum kane ya ki paradok persnam ki jongi haba kadon kane ka ICR hang ne ki lokal lang ne ki de banyo jimentoy om ba ki non tribal ki nyo jimentoy ya kai ka kam ka pakila kide ban aya kini ki lokal jongi nang ne tingi kwa ban kan sai ba nang ne sakmat ba kam dai su ban jakum ne bat balada kini ki pardo persnam ki jongi kimyo ban tray ban join bang ka kam na kaleng ka sengin sawan bang bat kai ka bangin sale
ngin sapani hek daga sngi kane kadai ka kubor ka mangin kran shakane ka ICR na markum bangi ong ba nakapor shakapor ka jahang ne ka baki be ya gini ki lokal ki banang ne bantrai dai na daga daw na kaleng ka seng gimla shu ban shupet ngin pen ino daga kamla daga taga jing kran kambait namar ulak kular une usio ba lasi monde un sakhot ya gini ki batrai hang ne bakin wan join bang lada kom urlong ni kwa ban kersai ban kaleng ka seng ngin wan daga wai galan tipat hang ne apo ICR